Kublai pi baro. Piapa ya RiKhasi channel badminta sa sisin pat ni beteng ya kani ka kam shakri ke jongi banuan ra ki Khubor Taiew lengba kani ka channel what happening ki por ke jing bad ke jing khang ngila beteng ya kani ka kam lengba ki Khubor ki bamal la kasni ka bangilawan raj pia ka YouTube channel henry menta ka kanti ngin phai biang shaki Khubor Taiew kum bangila jule ha ki snam ki balalit no ki phangi ba kongsan jong ki Khubor kani ka Taiew menta German ka BJP ban job ha ka election GHADC Mahamuhek yekipat bakathan halor ka khlam COVID-19 Debanyakran halor ka jingkiu kansan ki kambi an prashai ki kinthei hapo ka jilla Snole ran ba ki MDC kimpat puli ya ka 6th schedule ong Professor Gasa Palat Paulak do nong ki long yeng na ka jingja plu yeng ha ternga Shimkia u MLA ka jirang banweng ye ki jing e ki pat ba bat ki khna school na ka jing shlei ha per Ngini parliamentas ki Khubor benya Hagabaide baka election GHADC kabla nangjan unong yalam ka seng BJP uba AL hek ulas krens khamba ba ka seng BJP kala long kabla pen kre menta ka kantiru bat bakan sawanra yaw so ka jingjob Unang yalam kaseng BJP uba elhek ula krens kem ba kaseng BJP ka long kapla prinkreh ba bad bakan wanra ayuso ka jingjob menta ka kentiru. Overall scenario of the BJP is better, and we are looking to get good few seats in the Garrihals Autonomous District also. So that's why we are also pushing aggressively to ensure that we get more seats in this. Uba Adelbert Nongrum u MLA jong ka khnam ulapen pau ba ka CEC kala long ka bakloi banya suk biang ba ka kunhon jong uba pendap saibon nagabenta banwanra ya ka jingpin ya telibiang ya ka seng khnam Habai kre bikla pathai Khubor Shillong Press Club uba Adelbert ulong ba kumbau ba pendap ula dapen penpau hakla pathai Khubor ba ukloi banya trailang banya suk biang mauru ulong uba kloi tambakan syongpat haka kinhon uba pendap lano ki kloi Hagji alanti khanam matala jan arpusna ngim parsimala on pois kathong amar sipun ba ki internal dispute ndu ba por bang khai ka khnam hadu mata ti ngin scam ru ba kani kan long ko pasai kadar ki pai ba bar kumju ki parlok ki jongi ki bala yalam teng ki khnam ki por menchwa di ba pandap bar wi ki baida bat ni simru ni kabu hani ko por ban bagen mau ya ka arpu fratri u banai bralet jong banai march o khat fratri jong benai March nakaliang juga pendap ilapan pau ba ilong ibo koloi ban banyak keren yesuk lada mga kumba Adelbert mo bar ka tim go jong ilong ibo koloi tikani gade ka Khubor ba sotonat ba nakaliang jong il namba kani press media ni pari Khubor bangir ni sotonat ni sokomen kata di kathong ko ba ka kantin ko ong ba suk ibo pinesuk na bangin yo ban poi par chata kathong ko ba lapan khai ka khanam Nari Khubor kaba nisutu ba kakhanam kalau compare na prank kiway pat ki political party dari mat kadau ngim kwa ban compromise la kadai hapo layeng lasem nani kadai ki issue ko bangi dei ban ya keren po ka floor jong ka assembly nani hanon ki panta Hashwa jogani ikong gadinia shalam nong side an ilai thu baki election commission jogari India kladep penpau bo president ka khnam ude ba Adelbert hinde ka batha ka kinhun ba pendap banya sukhi hapo ka party lani ban ujor shiyeng bishar uba pendap ula ujor shameglaya high court baraba ka high court kala panjing mut nak election commission nakliang ka commission kala ai ka ju ka jubab kata banya suk lani ya penbe hapo ka party lani ban ra ba ya khamar ka yeng bishar As of right now, the status kolong ba Election Commission of India on record, nahi haka record jong Election Commission of India, iba irubur ide I President jong kanam kan. Mo, te minta kolong kuni iba pendap pada it seems long, so you have to elect complaint. The Election Commission of India ko on FIFA don gini ki internal disputes jong ti the south amicably bro both parties. Lani let shaka competent court of law dai te ilale elect pada shaka high court ne ile shaka high court pada kala ila ka high court ru kala panjubab na ka election commission of India te ka election commission of India kalau yang doni hang ni kala on dia ka on yang kumjo you settle amicably or go to competent court of law katai even hado bahar at the stage pa Milet shaka lali biya shaka division bench ru wa afal de guru appeal again yo ada go jo hi ka response ma de haba kot ka shang hangi ke
we will solve it amicably, and since iba pendak I mo iba complain I don't issue umtate, he can come forward and let's try to settle it amicably mo kumbala on the Election Commission of India. U menteri ketenar ke koi ke khia jong ke sarkar jilla u ba AL hek men ha ka sini kong jong ka tiyo u long ba ki pat ba ka jilla ki de belong ki ba fikir bha ba ban bot ring ki ya ki kendon ki bai de ba khlam COVID-19 na malada kim le kum ta kan long ka ba ya ka sarkar ban te la kam lada ja ba ka ni ka jing pang kan por biang Kumtaw la kintu jure baro ki paj baban Sumaria la de ban perkhat lem na ka banta ka imlang ka salang ka jilla bar ka rihi baro ka way. Also, it has been spiking. There's so many returnees coming. It has started what it has been started during the lockdown one. Those returnees are coming from outside. Maybe they are armed forces, maybe they are students, maybe are the migrant laborers. This is again, it has been spiking in our state also. That's why we keep telling people have to be very alert at this matter. Otherwise, it will be increasing. Okay, so if this situation is really cannot be controlled, then it has no choice with the government. It has to be up to we have to again going for the lockdown. So now only I keep telling all the time cannot be complacency because of I've seen recently also in our public gathering these people are not maintaining the social distancing, not wearing mask properly. So this is very alarming for us here also. Okay, it now already spiking. It is leading to the second wave in our state also, like what is happening in other states. Today you have seen the Uttarakhand is the highest happening. Maharashtra, you talk about Karnataka, everywhere. So it has to be contained from now only. Until unless we put our foot down now only, it will be very difficult to control for this epidemic happening in our state also. ka khnam kalarai ban pin yang kertong ha ke election chiteng samoy na ka moring kineng constituency yakani lapan pau do president jong ka seng uba adelbert nongrum ha ka khandai tarik mentau benai ha shlong press club uba adelbert ulaya tho ba kiladan arngut kirang ba ki blapan tiket na ka seng bat ka seng khnam kan sa shong perkhat halor kani Yakani la ithu duba Edelbert Nongrum President ka party haga khandai krik wiya yong aja arpo Shillong Press Club uba Nongrum uloang bagidan anu kirang ba kibla pan tiket berkaseng kan sa syong perkhat halor kani UMLA ka Cleariat constituency ubadai ru menteri ka tanat social welfare jong ka sarkar jilla manaka henry trik minta ka tiyo ula ong ba kala dei ka por bandon daki angi ba perking ban te la kam yaki kam sniu persha yaki kin thai ba ki khna Ula benrap ru, badai benwar benya balai bagi niki kam sneo kila nangkiu, kam tam hajantia hills, kabala bu ke jingchongs iri ki kentei ki kena. So we need to find out what is exactly this thing, why it happens from time to time. Because we have been requesting from time to time that please don't take the law in your hands, and why to destroy? Women are here, means we all live as a social human being, that why don't we have that understanding that we should take care of each other and then help each other, not by killing, not by destroying. But it seems the one who did it, it's not that they don't know the law, they know it, what will be the punishment, but it seems they are happy with the punishment, they want it. So if this is the case, they should be punished and then should not be spared anyone. So I feel it and I condemn whoever did this, they should be punished and should not spare. Hadin kitu ki khubor yang sange shipor dang yai sa banging is one pai biang shapi ringkat kini ki pat ki khubor dei banyak ran halor ka jingkiu kansan ki kambe an persha ki kinthei hapo ka jilla sole ran baki MDC kimpat puli ya ka 6th schedule ong professor gasa palat phaulak do nong ki long yeng na ka jingja plu yeng ha ternga shimkhia UMLA ka jirang banweng ye ki jing e ki pat ba bat ki khna school na ka jing shlei ha pher
La ni banyo yakni kadawai inject claim register yaladi. Hab ban register nakabenta banyo yakani kadawai inject. Tang anda la register pila banyo jingtep yakajaka but yakapor banyo injection. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Hatu gitu ki baladap sya I inject. Kinyo jing tip syapang ka jinglong jingman jengki hadian baladap I injection. Hoon, lada pidai banyo yaka injection. Pensayo daka SMS haka mobile phone. Hadian baladap yo ya baro ki dos. Pensayo yaka QR code based certificate haka mobile phone. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Ki badai banle ne pikir hakapor badan haki jaka I injection. Pidai ban shangshwa haka jaka I injection. Kumbashi tengkanta ay hadian baladap yo yaka injection. Ladadan jingsngo per haka met kapat pentip marmar syaki ENM ni Asha haki shnong jongpi. Kenmao bandang yakamas sat kod yikti bat penjengai kumba nriupot ay naki weipat. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Kam ki kan thai emi ijing ba kli ibu kro he yato away man yung man sem yong i kchnong ka thau ga yong i wi men riet i yong i la de i kam ki kan thai kam ki bay mani ki chat ki khia yo i ki khan ki chat ki khia ki pura kanong rem yi ni sedang go na do wadang pun yi konbo nanda khai konbo le hewan khai konbo hospital mohayung manda dep khai te konbo wan yo ai im ai ya gadut yang gabay nei bha wa dut yang gabay to iwa kongsan we man kai do wai iwa ye upelat ye te konbo ni kejut ki per manda rap he wan ite konbo manda man khnai yo ai im ai ki bam ki biang ki wate ku eber ye do ye jabin perkhat yongki menderap poi te por khro khlut wan ki laji ki ma ai nei dunas nam ke sarkar yang e kat ni dang ko ki program ku bon jat ki wo pelat ye ki khna ki kan tha ki khlut nei dunas nam nei bha kamui man kat te ki khna ki wa dunas nam yoi men de poi te por pun khon ki yo ki khon ki watlat nei bha ite yo dawai iron folic acid ye ki kan thai ki pun khon wei kham tam ye ki ni ki kan thai khlut hei por wadang khru khlut ki yo dawai iron nei te wan hab di gi dawai we le arsen chisnam ya ulat ki nei wan jing em yong te we chim lut i bor hapo i do yong kitagi khna kan thai men to i por wan usen gi le yung usdang gi yung i sem yong ki upun gi i khon gi yong ki to perkhat bha ki de biang ma ai te rta kha khona we le nei bha wa men da tam gi ka ar house nam yui wa menda armet gi menda pun khon gi yo ki khon bo iwa chat yo khia la de pun khon gi chwai te por bon sin ki khon bo man gi gi watlat ko em i duna hay do i pran gi te kam te ka sarkar le da ego ki lat ki biang yo ga man bay ko pun khon ye ki rukom bam ki rukom di rukom yerap yo bunjat em ki scheme kam ka MHIS scheme em ka JSSK scheme em ka PMMVY scheme ni bha ite kam ki kan thai to umani ki start to du he start to uman ki wa biang he kamai iyo ikot ni bha la duduna hewan le daw poi jungkul mar hayung ni bha ite to umani ki kan thai ki wa start ki wa tip sap u chem
ye kita kilat kiluti ki wadebuk ke sarkari i kaman upen biang hayung hasam ye chat ikhia yong i nei bhawa anggila da biang i chat ikhia em ispa haperthai nei bha ite kuntu ye phi ki kan thai ki man bei yo sendong phi nado wadang khian hado menda he hado menda yo khan phi yo biang phi ye phi wai ki khan phi yo yo i kamaret ko suk wa ko kamen Kumno ki basha ai inject kin yo jingtep ya katarik bakidei ban yo injection. Inda ladap register online pensuyo daka SMS hagi mobile phone na kabanta bantep ya katarik kapor bat kajaka ban ai injection. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Lada uni kabriu kimla ban pin I ya ka ID card hagi jaka ai inject. Hatu kila ni ban yo ya kani ka injection. Kalong kabadan kam banra ya ka ID card hakapor ba register ban pensisha hagi jaka ai dawai inject ban pentikna ba ibakwa ya kani ka injection inyo ban shim ya kani ka dawai inject. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Pidawan Paibian Shingi RiKhasi channel ngenya beteng mentai ki Khubor. Ka committee ka bari pet halor ka jingpin Khubor ya ki kinthai kala khot ya ki Laitali ki district ya katana ka kot ka khia bat ya katana pulit jong ki Laitali ki district kata ka East Jante Hills ka West Jante Hills bat ka East Khasi Hills banya kren bat ya thir halor ka jingkiu kansan ki kambe an prasha ki kinthai ha ka jala. Kakong amprin lingdo chairperson juga ka committee habai grab kala pathai Khubor kalong bakawai ni kijing bakatanat pulit kaya kendu kalong kijing bam dan jing forensic lab. We do not even have a functional forensic lab in the state of Meghalaya. We are dependent on the forensic labs either in Calcutta or in Guwahati. The reports of these forensic DNAs and other issues are also taking so long to come. So if you don't install the correct mechanisms in place, there will be this free-for-all increase of crimes against women because your charge sheeting is not commensurating the occurrence of the crime. You have to have a system where we also need these facilities. Technology is of great importance. The other thing is that there is absolutely an absence of police patrolling. Police are saying they don't have enough manpower to patrol. But if you don't patrol, if the khaki is not alert, surely sense of insecurity will reign supreme in the community. Kajingkiu kajing armet akarta ka bapo arpus nembru ka jurba kini ki district berkumta ka committee kan lech ki district juga East but West Jante Hills ban lekhmi halor kani. Kalapin tebru bakaladan kajingkiu ki HIV case ka East Khasi Hills district kumba palat san hajar tam berkejia kren bakatanat pulit berkumjuru bakatanat social welfare kadang yaj halor kani ka benta. 3 out of every 1,000 pregnant women are actually testing positive for HIV. That again is a big shocker for all of us. And government has to now become aggressive in its redressal on this entire HIV/AIDS. Considering the rehabilitation of sex workers and providing
rehabilitation for them. Government has to now invest on at least the installation of facilities for these women, because you cannot offer them rehabilitation if their living conditions are also very pathetic. Because as per the police report, the little research that was done, most of these women have gotten into this profession because of either being single mothers, or because they really come from very poor backgrounds, or because they are dependent on finances that they get out of this flesh trade. So like Sir Hima was saying, we do not condemn anyone, but this is not a way out to live. You cannot expect us to be kind to you if you say that I don't have anything else to do, so I am going into a flesh trade. We don't accept this. We look for ways and means, but government has to play a very proactive role. U Professor L.S. Gasa ubalong u nong hikai barim jong school ba nehu haka political science but ubala pule but tibharu but hikai ba halor ka 6th schedule ulapan pau ba kalong ka basngo le ran ba ki babun na ki MDC kimpat pule na tibha halor ka dor jong ka 6th schedule. Yakni Professor Gasa ulong hapakren kemuru shampang na new resource person haga seminar belapelong de keseng HSPDP haga nyotrik uyayong arhaja arpui halor ka phang ka ikhtiar bar ka dor jong ka 6th schedule bar ka jingnan ka man pinkop bor pat yaka kani ka seminar ka long haki GP Assembly Conference Hall Shillong. Sausnem sansnem mensua katukan yengot na pedeng jongi kinohikai khasi ng nehu. Gilalek ka man perlong yang ka bagi ong capacity building workshop nagabanta ki MDC habarok lain ni ki autonomous district council RiKhasi hajantia Badagaro along the way ni kinong kren bat kum baju long karukom jonga shwa bangan kren lesehan ka por kila ka bande kumjo ki wantang ki MDC pada kata ke Paul nga kali na pedeng jom kita ki MDC bawan ya kaban snap ya kata ke seminar ni ke workshop kan nomut na pedeng jom pi ki MDC ke balpule ya ka section ka balungok kalong tang laingot kirakti ban napado laingot uwe ude ubalong CM hado ka Paul bat armot ke bala julong teng ki CM baru kita kiwi ki MDC ki klem rakti nama bakim 490 kalong kejingjak puram Ulo ong bawat ki breu lani ki riu shampang nado ri Amerika bat Japan ki wan ban wat benya ya ka board jong ka 6th schedule kat bahang ni pat bon ki bamtip ya ka board jong ka shushu Professor Gasa ulo ong bala pendrung ya ka 6th schedule hapreng ka jing persha bar ka jing kran ben bar ka jing penting ka bajur na ki de khot jong ka constituent assembly ha ka snam shajar kandai spa sau pu kandai ban pendrung ya ni ka khirnet ha ka riti sanchar jong ka ri India nado ri Amerika one pada wan ye kendo knang ye ga bantip ke ka section ba komba julong ko kom ma sikli aba ye kendo bakini ke bana ki we pat kiri sisiang luria kumno ki tip sepang jonga yang ila pulie ki kot ke ba pipi tho pale se bon na preng yo pipi msem la pulie baru ni ukwa ye ka bantip company kai ga sectional nama haki kimdon hakikot ki babon kikot political science mdon ka sectional ukwa nama kata na do Amerika wan ibar pada di win ni kinong hikai hakawi ke university na Japan ilong kami barangpa iban niya kabanaten niya kawi ke na international conference Delhi but haka ka jingya nanti yung ila book lepai ke tiket panuan sesulong but banya kendo baru Profesor Elias Kasa bakai ka bagi kwa kalon im hikai ka bayade baka sectional im hikai but
ke northeastern region. Hari hikai ke international relations, negi international politics. Hari kwa ke bantip ke sikshida. Ka jingthmu jong ka sarkar jilla ban pinhe ya ka surok national shadauki kala ban yakendu jing e hakithan arliang kendro ka badan hakithan riat rengan namar uba shimiar timseng ringkai ki bahayang hasam ki jong u kila kenno ba kala don ka jingle jubor ban ai ya ka kot khendo jong ka jaka ka jong ki da uling do ka raj maulia Ubatim seng ringkat ke jing senran kinong yalam juga HNM rewar mingi habai krem kinong thok Khubor Shillong Press Club haga khandai trip ya yong arja arpoi ulong bowling do ulashnai ke kot khendo bar kamap ban pen I ba ka jaka ka dei jong ki kurbala tang ban yo bai luksan na ka jing pen he ya kani ka surong tek usnahim u hakan ko stair ngam tepra uni waseling do udai wei rum u bun snai kani kot lebal katung ka jing tep jonga ba lada dan kanu ka jing thir ka jing de ka jaka habdan rangkat lang urung basna ur habdan usardaru habdan rangkat lang ka singi chejingo andre hangne bare uling do usain him u usil him u uthaw him u kani dule te uta ubi pada ba pha na ka DC office bagi ong ba kiang ba kane ka jaka jong bla karan ka jong person kana hno por bagi ya kane ka kot ka bagi ki ba pha na ka DC office na du arjarat ko kiang ba ya kane ka jaka leling ngadep siu ka pisaru kiong ya ka jaka ladap siu ka pisa tika balingo akalong kumno ka office ngatin na DC na ka revenue department kisiu ka ni ka pisa kisiu kan or ngintip ka kamdan tip da shi ko tom sendro national na ngintip bakane ka pisa kisiu kumno haba ka baro ka kot kasla hangne ka dei ka kerteng jom thomsen kumno kisiu ya ka ubla jementa bangi kwa kum kas nakaliam jeng sengi kwa ban pensyai haga DC bat naga DC bagin pensyai ni ba hadu menta kan no ka pisa bat menu kepisah kelap pernah jaga ketenjung Kinong yalam ke HNM kilai thu bakila ujor ya kani ka office DC East Khasi district ru hindai kim shimla le ai hadu menta kila berngam balada ka office DC kamla ban pinbet ya kani ka kam kan pinthut ik jingkrai ya kani ka surok hangtai ha adliang kendro ba yimdan kanu ru kajing persa ke development hakas nong jini yimdan rakam kata kajing persa tambala dadan kanu kajing thok dadan kanu kajing le thampor han kaliang kanu ribriu te nyimpan se ba lada de ketika jaka de jong ini ikut tom sendru nyimpan se bang hapen sangi asoi kani kam kan ba ta nakaliang jogi disi kan ba kempat khot ikni pro arma mla nakaliang jogi ikut tom sendru nakaliang jogi thambor ba kerteng uba bla bat ubade uni USL indo ubade udai pasan jong karat mauli bat yangi keseng ban khot lang haju bangin hak office jong I ban penbet ikini kundung pendam Uba kermen shilla unong yalam ka seng UDP ubadai ru menteri beripet ya katanat social welfare jong ka sarkar jilla habai kram kilat pathai Khubor ulapen pau ba menteri ka sarkar pedeng Amit Shah shimla dei ban shu kular kai ki pa ba jong ka jilla lada shimla la banwan Laban kedau hang ni bu Amit Shah ula kular banwan ka jilla Meghalaya ban yakran ba halor ke isu ILP hindai hadu minta pat shimla wan barkane kanwan ra ka jingdom bar ka jing sosi ye bobon balang He promised that he wants to come and then do lots of things for us there. But maybe due to unavoidable circumstances that he cannot do it. So then it meant to be, that's why it's better not to promise. Do the thing and then when after you fulfill the things, then people will be happy. So that is equal as promise only. No use of you promise when you cannot do it. Kaseng United Hinyotrap Movement menhaga pratarik mentau benai kalapen long ya ka jinga shong kelan mongor ka bajai jai hapo ki mensyam jong ka State Central Library bandawa ba an omdei bandon ka by registration ya ki jaka ki badan hapo ki khapod jong ka Meghalaya Ubat Charlie J. Rani, President juga UHM, habai krem bikla pathai Khubor, urai thu belai kren bon sen bat ka sarkar jilla halor kani hinrei hadu menta om yu iso AA. This demand of freelance registration is not very new. It's not a new demand. We have been demanding this since 2018. That because we didn't just create this demand from our side. The government of Assam itself, they came to every household, to each household out there, to give this freelance registration to the people out there. But still, they refuse to go with the Assam. So that's why we appeal to the government. We urge the government to do something at this time.
Kadbang ka sarkar jala kadang penkre ban rakhi ka jingdap san post nem ka jingyo jala house nem aja arpuar hinde ka UHM ka penpau ka jingdiau pat halor ka jingbam pat la ka sarkar ban penbet yo pot usam bar kari Bangladesh hado mentaru ubarani ulai thuru balada ka sarkar ka shongkuman ka sengkam ban se ban penklanya ki jiaki. Today itself, we have declared from our organization that if the government didn't listen to us, didn't give this free land registration to the people residing in the border areas, us from the organization will have different campaigns and in every district headquarters. We'll go for a public meeting, a public hearing, and then after that, lastly will end up out here in Shillong, and that also will be on that day when the state government celebrate the 50 years of celebration. Ubaban Shai Marbanyang Joint Secretary Jung Seng Ula Bendrap Bangladesh ka por ka sarkar kan shimkhiano halor kani namar ki paitba kilamat jing e ba jinjar la bon snam menta. We appeal to state government to take a very serious actions for implementing the border issues. I mean the free land registration in the borderland, so that the people residing in the border areas should not face lots of issues, lot of tension. That's why we also demand the state government to implement the border schemes in that areas. Laban kedohang ni bakajala Assam bakajala Meghalaya kidan omduna e khadartali ki jaka ki bahab apo kajia kajia pot barhagini ki jaka baro artali ki jilla kilai minjur bakawai ki jilla kanomla ban wanra ki kampenrai khlam da pentep lani kinjo khtian ye kawai pat ki jilla Menteri ke Sarkar Jela Ubadeiru MLA ka Penthoram Krak Constituency uba AL Heg menak sini kong jong katayo ula pentip ba katanat pulit jong ka Jela kalayo ban kem katu ka ningut kibrio ban toket halor ka jingja sha ha golf links kabala jam ha ka arpuai tring ubanai leber mentakas nem bat malakas ngihi katanat pulit kadang yai twet ban yo ban kem ya barok itu kibalon kti ha kate jingja Ubahe kabaikran begla pathai Khubor ulong baka sarkar kamshim shong klikti hinrei manu manoru kimdei ban shim ya ka an halaki kti yakni ulong kuman jubab ya jingong jongkat tu ka ni ki boong balada ka sarkar kamle ye kin shimti hino dalade penban ki pajba ki de ban long ki bayasha ban shania ha ka jing tokit la bendrap uba al hek Ulaban ru bakador bar shnong bat kasengken thairu yatre khlam shong thait ban pentikna bakum kini ki jingja kimdei banja Government is not keeping idle, right? The day one only, I have called the police superintendent. We have called the in charge of the police house there in our pastures. We have taken all the details. They have already constituted this SIT, the SIT. Government is doing everything, and nobody, I'm saying this, nobody can take any law in their hands to communalize this issue. I'm telling you, should not be. Okay, should have faith in the government, and government are not sitting idle on this issue. They have been doing our responsibility and our job, and we have not seen the way the police department are doing. Every hour I've seen they have been meeting for this particular case. The Darbar Shnong of Gorfling, they are themselves, they are involved in this matter. The second day of the Gorfling, they went to the site and sure that whoever involved in this matter should be booked. Any culprit who has been involved in this case should be booked. Everybody is working. Hadin kitu ki Khubor ngenya sange biang sashipor ngen sawan phai biang shapina ka bentai kini ki bat ki Khubor. Palat Paulak do nong ki long yeng naga jingja plu yeng ha ternga. Shimkia u MLA ka jirang banweng ye ki jing e ki pai ba bat ki kna school naga jing shlei ha per.
La ni banyo ya kani ka dawai inject claim register yala de. Hab ban register nakabenta banyo yakani kadawai inject. Tang anda la register pila banyo jingtep yakajaka but yakapor banyo injection. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Hatu kitu ki baladep sha I inject kinyo jingtep shapang ka jinglong jingman jangki hadian baladep I injection. Hoot, ladap hidai banyo yaka injection pensa yo daka SMS haka mobile phone. Hadian baladap yo ya baro ki dos pensa yo yaka QR code based certificate haka mobile phone. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Ki ki badai banle ne pikir hakapor badan haki jaka I injection. Pidai ban shongshwa haka jaka I injection kumbashi tengkenta ai hadian baladap yo yaka injection. Ladadan jingsngo per hakamet kapat bentep marmar syaki ENM ni Asha hakishnong jongpi. Kenmau bandang yakamas sat kod ikiti bat penjengai kumba nriupot ai naki weipat. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Ngadon ban ai ka jing tip kendiat akaban yadei kaban halor ka koi ka kia nakabanta jong ki kentai but nakabanta ki hep ki kentai jongi ki bahapedeng ka shipau but kat kendai snem ki ba don hakapor benta ba pin salong ka por jong ka jing san ka jing he ka jong pi ba pin salong pura ki kentai ki ban san pura hakabor jong ka met ka phat bat kum jo ki jing mot ki jing perkhat ngadon ban kentu ya pi ya ka ba pin bam ya ki jing bam batei ki ba don lut ya baro ki sembo jing bam ki ba kentop ya ka carbohydrate ka protein bat ki vitamins bat ki minerals ki ni ki sembo batei don kam bab kan kot kan kia kamet ka phat bat pin san pura bha ka jing dunas nam ka dei ka wei ka ba kan rei bha ha ka kan ni ka jela ka jongi namar kata nga kentu ye pi ki para ba pin ya lek ban test ye ka hemoglobin jong pi ki ta ba mot ban pek ye ka jing biang ka jing duna ka snam jong pi ba pin pek ba kan dei ban don hapreng ka khat ar bat ka khasan grams percent but lada ka dunai kata pidon kaman lech di health center nang tan pinyo iki dawai but om tang iki dawai harangkat ki dawai ru ban bam ya ka bam ka batei nang tapat nga kenturu ba ini ipor ide ipor ba pin penlin iki babha roten pen klan bat pen scam ya laki jing mot ki jing pakhat wat ika jing yaram jong ki balasan larang ba kum ki kimi ki pa balada Timla ban yo ya kataru pila ban lek gini ki adolescents friends corner dan ni ki klinik ki badan haman laki district hospital kawai ka bangai kwa ban kentu ya pi kalong ba pin kiat rai dam na kani ka jing armet ha kani ka kata jong pi na kabanta ki para kenthei ki ba hapedeng ka arpo bat ka sa san snem ngadon ban kentu ya pi ru ba pindon kam ban bam ya ka jing bam batei ka balanced diet kabakan top ya baro ki sembo jingbam kum carbohydrate ka protein ki vitamins bat ki minerals kum juru dan kamba pindik test ya ka hemoglobin jong pi namar ba ka dei ban biam kum mangitip ba 100% ha ka state jong ki dei ki baduna snam kamtam ki kenthei te lada ka duna kum ju de ban lech ki health center ban yo udawai snam bat om dan bandi tang udawai snam klabiang rei rengkat bat udawai ban bam ya ka bam batei kiba pun bakha ken mau ba don kam ba how shua ba pin pun pila don kam bandi lupa ya folic acid ban yada na ka jing don ka jing duna ka hakid khotmet thlung kiba kum ka jing kat sintur ka jing kat ka am sintur siing jong sintur kum juru ka jing bom don sinrong kli ka man tap ni ka jabing bat kum ju ro ki jing kliu ha ni u sieng but lum kan ni ka jing pen tip kalong ba don kam ka jing don kam bandi yo folic acid la kum nang no arbana shwa ba pin pun bat mar ya pun khun ru kan ma ban register ya la dia ha ki health center ki bahajan e jong pi mar ya pun bat
ba phin pendep la kumno sau kali ki check up ha ka por jong ka jing armet jong phi pata ka banin kong ha po ka lai banai ka ba ar ha po ka sau bat riu banai ka balai ha ka por ba phi dap prap banai bat ha ka ba sau ha ka por ba phi dap banai ka ta khindai banai namta ndala pun ru kenma badon kam la kubunu arsnem ba phinya da na ka jing armet na mar ka ni ka lo badon kam e ban ai ka ni ka por knang ba ka met ka pha jong phi ka lo ka ba koi ba khia na mar kan ai por ba baro ki jing duna ki badon ki ba mi na ka met jong phi ka por ba phi pun ka por ba phi kha ba ka por ba lung khun ki ni baro nyo ban pendam bat kan mau ba ka ya ka ni ka jing ya da la ban sim ka por ba phi kha bat la kumno de ban slam ban shim ya ga jing ya da nado ba iklung idam shi bana shi teng shosho nga kentu ba ka ba don kam ha ya baro ki kenthe ba ki dei ban shim ka jing ya da na ni ban lek ban wat ya ta screening na ka banta kan ka cancer jong ka khmut la khun bat ya ka ni phila ban lek cha ki health centers cheki doctor ban yo ban le ya ka pap smear test kumjuru ska we ka cancer ka ba kan rei pha ni ki kan thei ka de ka cancer jom ka bun na ni ka breast cancer but kani phila ban le ta ka jing examine dala di da ka ba pituat da ka slakti yo don no ka jing at pha ka bun jom thi but kumjuru phi dei ban khmi nak posh ka por yo don ka kinja jing mong ne ka kinja jing ni next witness nam bala da kum kita ki ja mar phi dei ban lek wat ya ka jing bab na ki doctor bat na kum juru ki health center nangta nakabanta ki para kenthe ki bala south house nem shaneng don kam ho ban yai bam ya ka bam ka batei re ken mau ba ngila don kam ya ka ban tenduna ya ka carbohydrate but ya ka clean ho ni ban pengun ya ki vitamins but ki minerals but kam tam ya calcium but vitamin D3 namar ka ni ka dei ka jingkala ha ka met ka dong ki kenthe ha ka ba kalap oi ka por ba ki shin ki ter khong ki stang bat ka bu ha ka jingma ba ki ken kia de kumta ka don kam shibun ban shim kia ban bi ya calcium ban vitamin D3 bat kum jo ban yo ya ki kejat smiru ha ka ni ka karta pen tre ka no ka kam ka ba peace ngau tenan namar ba ha ka ni ka por don kam ban penep ya la ka jong ka jabir kumjuru ka jing plan met ka long ka badon kam bat ka ni ka jing yat kai step ban jan mit bat la kumno ka jing yat step kumba khatsan hadu safsan minen kan yarap shibun ya kaban pedim ya kiti etija bat yada na ki jing pam mat mami hani ka por shim kia bat long ki bakot bakia Kumno ki basha ay inject kin yo jingtep ya katarik pa kidey ban yo injection. Inda ladap register online pensuyo raka SMS haki mobile phone na kabanta bantep ya katarik kapor bat kajaka ban ay injection. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens. Lada uni kabriw kimla ban pin iya ka ID card haki chaka ay inject. Hatu kila ni ban yo ya kani ka injection. Kalong kabadon kam ban ra ya ka ID card hakapor ba register ban pensisya haki jaka ay dawai inject ban pentikna ba ibakwa ya kani ka injection inyo ban sim ya kani ka dawai inject. Together, we shall overcome. Let's be responsible citizens.
Pilawan pai biang shingi ke RiKhasi channel ngin peteng mentai ki khubor ki berasa. Kading ke belak kelang ha ka step jongka henriu terik mentau benaya yang mendaga snem kalabam do shisendon ya kabai kalong yeng ke badan ha ka snong terengah hari boy district hadu babaro ki jing don jing em ki jongka kila kala de pelun kani kading kelawan ra ya ka jing do nong ka bakrau ya ka te kalong yeng long sem. Kini ka jingja kalaja kapor kedai berjaya ye minstep haga yeng jongi ba wan si khongjo bari kong ai bah tangsang badan bok bah kete ka jingja om shula dan genu ka jingja basngosi wala kitra yeng kidang don chepok ka yeng ha kapor ba kemding bat plu kete ka yeng long bah kete ka por kladon ka jingthut ha kaliang ka boarding bat kemding kensan ha ka bakading kelas dang ban por stat banamar ka jing kemding kensan na kaliang jiki kimeki ka kimken mau shu ki tiar kitar bar ki jingdon jing em hindre kilaile ban nei war ela ki jongki khon ki bakin thobru yewe khlung i barang shite yo ye bat ban mi chabar khrang ban lait na kanu ka jing ban saung ta don ngane ka jing ya ko so si ko mi ha ba ko wai na ying ha ko ngane ka snong jing kala ingo na ka daw jong ka jing shot jong ka light ye ka de ha ka por men step ha ka por ndai be je na ka liang jing kong ka snong le i na ti ha bang dang shon ha ti dukan kumno ka khmat jonga kayu i sagane ka ying bat hak ta ka por ngalami na ka dukan bat ngala perta briu kinya mi lang kining prasnong badan ya don hang ti hapo surok tengala perta ki ba kilayawan sini ti hadin bang apoi hak ka jaga siam ba hak ka jaga muncul lala su ban le namar ba kading balak palat na kaliang jong kasnong ila le kat bala ban pelait kat bala ikitiar kitar hendrai ingin semnala su namar ba kading kala pelang palat lajur palat tingil sula ban seitang yu khau badan haga wega syntax kabarit ni sula ban seitang ta hendrai kitiar kitar semnala su ti kadon ru ko wega skuti ka badan hane marjan tinglala ban seino ya ka daga bor dang risnong jingi pa kisamla snong jingi lale ting ban pelait no ya kita ting yo tang kita ki bangila ban kaliang jungi bat kate ka ying ka badan hangtai ka badan giding ki ki ba kiding ki bala ban ki bangi sna ki ying ting lala ban pelait tang ya kata hendri ya ka met ba jang ki ying semala su na kaliang jungi tang kata hi penpau hakane ka por namar ba ka jingrut hang neru i kalabon la komno try la boy de ki pholak nang namar ki kot kisla jungki kim chimla yo su na do sunang kim don su menta i hang ne ki i hang ne ba kala ka ding kala bambu te na kaliang jong sunang kai pi la ban le nam ta kan ki na kaliang ka sunang la le ka bala ibu jingi bangin yo ya ka ban sna ying yaki ka te ka jaka ka ba pi i hang tai hana ki para sunang jingi kala yo te sipor kan ba tang begin yo ban ri dengan na kaliang jingi tang kata hi la ban le Nakaliang kitra yeng kila pentebru baka jingdu nong na kete jingja kalakot palat pholak tingka ke bakentup nado kapisa ki ksiar ki ksa ki kot duler bar ki wei ki kot kisla ki brenkam bar baro ki jingdan jing em te nakaliang jongi kung kitra yeng te ngi penpau kat no ka jing sngau nong ka bakrau nambar ba menin mo palat menin por na beje te hak por beje por khandai beje te kat ba idang ya syat cingsen kamrap pedang te ngimtip nak ai gai gadau ba kalong hakane por long kalip long ka shot kelaj te mar kumta long ka mari shot ta kelaj hak por bangi dang syat cingsen te long kala meding te don ka kamera to kamera pedang te kalong meding ta kamera pedang te hari nang ta ondala meding ni ketrayeng ni ladon kata ka septing nomor ba bangin yakun ya kata ka bor jong elektrik imnot kuntang ngalam mi no sebar ni rap het yela de filum tang yakikun ikun berit idon badang no si brai sitayo tai barang sitayo ni yo tang ye tai klung hanrai hakan de jing bamdo jungane ga bor ding elektrik ngim yo su ye ke bro kibon ba kijing dunong tharai kelkot sia ga sipolak bat kibon ki kot kisla ke ba ngimla ban yo su kum ki passbook kum ke ki kot kidulir kum kibon ki kot kisla ki birth certificate ke
pom ki babon ki ta ke chingdo hagne kumba pi ki media ke le i ba kene ke chingdo hagne kalong ka bakrau namar ba bar kene ke badon hare po ke yeng ke le khong lu khat bar nga kumutrayeng hagare ke por nga kerpat ya gino gereu sarkar kiba don ya kata kamsem ban isin ai na kabanta ka jungi kum kitrayeng te ngisngha ngi kum kitrayeng ngi khot sngha ya ki bakin no kata ka donation ne ban yarap lem na kabanta ka jungi namar ba mangi hakane ka jingplo kani ke yeng kabam chia manin ka sngi por khanda bije ngim yo shu ki ai ru wat menta hadu menta ka sngi ban nadu menmet isu jasa hangne ha ceka hayeng jong ki pramarjan kat ba long ai bat don ki ba yathia hante ha habar gidon namar ba ngim don shu ne ceka sa ta sen pan ngarpat ya kirim sarkar ki badai nang kathan ki badai nang ka persiwansi kila ban no senyang nakamata jangan kam namar ba ngi kum ketriyen sen berkat ngisngau kumban jauh kita ke umat aba baro kijing don kiba ngi don baro skata kila dulut Tang namar ka jing bam biang jong kilat kilinti ban pentut ya ka bat ya baro ki jabo ki jaklia ki blam pentut harut jong ka ka wa dut ki pat nong shong shnong jong ka pher haberni hat bat rukum ju ki khina school jong ka St Jude Secondary School ki lahaban mat ya ki jing ki ba kraw khamtam ha ka porliur namar ka jing shlei ka ba shirkhe ka ba tap wat ru ki benta ki ba shapo jong ka te school kani ga jingja shlei ka bashir khai ka bla bo jing om tai ki pai ba nong shong shnong jong pher hindoi bar ki khna apule bar ki bor pnya school kala jana do kasnam arja khat pratar tar hadu snam arja arpho ha ka ba ka jing shlei kala ja ha ki porli yor bar ha ki por ba hap slam na kaliang ki bor shnong jong pher bar ki bor pnya school wala kila o la nam bar karpar ki bor ki badai pet jong ki bor district riboy hindoi kim shim la snap satiai kani ga jing ka ba kila mat Deitar hadian ke jingshim khia do MLA ke jirang constituency ba sosan sotun ubla pha de ki korpo shilu man pin khoi ye ki rot ki kyar jong kani ka wadoi balala ban weng pat ye kani ke jing ba ki pai ba ki mat from 2018 onwards we are facing a lot of issues due to flood. On the 18 August 23rd we had a heavy flood in our school compound around 8 feet water level came and the entire our school almost all the documents, computer, everything spoiled. Not only our school, this entire village is affected due to flood. And 2019 also, the same things happened. And we were approaching MLA, DC and block everywhere. And finally, MLA took initiative to clean this small river. And already he cleaned some part, but still we are doubting. He has done his best, but from Assam side need to take the initiative. Then only this problem we can solve. So we are requesting Assam government to take over this issue to protect, to save our Umber village as well as school, campus, school children. So we want to live here peacefully. Because of flood, every year we are struggling. Our things are losing every year. It's quite difficult for us to survive in this village. So kindly we are requesting Assam government to take it as more serious. We are in need of their help. Need to clean this river up to burning. Hake jingle jureb kabla long haka pratre uya yong arja arpwe da ke jigadon lang oba sosan sotun kumunong mikmat u principal ka St Jude Secondary School u brother shi ju PJ barunong mikmat nakashinong umpher u hitlar sangma lala bagadaw ba ka pelong e kani ka jingshlei ka de ka jingpampun khoi e ka wai ka dulong ka ban plela e ka jingya bet jangko bar ki jaklia hake jing shisha ya kanira de ban shimkhia hi de ki bor ka National Highway Authority of India lapan pau nakaliang jong brother beri principal jong ka St Jude School laudu snam arja khatpa ter man la ka season of rain jadi jwan du slap ka la long ka ta sisa ka school baro hoi namar ba ka ni ka area hakiti ki po na du snam arja khatpa khatanda ter hakiti po ki bamsaro ka por paga jur ba islam ka kam yo ban lek ban tuj bahan malay kadon ka jing sakut ka jing block kena kaliang
ke school na kalian ke senong kilawan ni kendu kila kerpat dan kalian jong aku munong mikmat ngatap da kejing sokhia bangila wan hiru ringkat bat i video hal tu por ban visit ban page ya ka jingjai ka station hal tu por mapa ka jingkio jong ko kalaki hadu kata-kata hadu balata lu di ke ground floor ke first floor jong ka school ke ground floor level jong ka school ka ba kalapun ke jinglut ke jingdunong ka bakrau hadu kata-kata tena kalian jong aku memeli ngatap da ka jing sokhia bat ka lingila ya persang ban simkhia kene ban ngila ya bu ya ka machine ban penkhut ya kene ka stream akan ka stretch jong ka school jong sinjut ba jong ka snong umpher di tang na kada kani ka jing betkoi ka jongi kanam pala ban pen ya ka ko har ta kal ti ka babet namar ba han ya ka outlet jong ka nahai ha ka ba ka don ka blockage ka ba ka on ka poi ka te ka jika ka wan thai biang namar ba ki kin pen khoi bhai ka te ka lenti ka ban ya ka sa ka te ka take away ka siliang jong ka siliang jong ka snong bo sa Assam side te na kaliang jong i kumbala penpau na kaliang jong ka snong na kaliang jong ka school i tap sisa da ka jinge ka bakrau te ding takadaw na kaliang jong aku mu Emily ngila wan ban ra ai ka machine ban penkhut nang ta tanggan ni ka jing penkhut du kanumpat biang tinggal labu ing ba ka SRWP akaba on sala ban nang pentre isu nang penku ye kene kam tengah penpau ye ke jing kublai yo honorable chief minister jongi akaba ka approach ka bangang kren ya ke jingdu jong ke school gila du lut hakabide bat ka ground floor de ngala bu ye ka appeal so chief minister kat ba ila ban ai so snei na kaliang jong honorable chief minister nak banta ki jingdan kam jong school but il ai ka wokata ka ba ning ba ka CMS RDF MLA scheme ka ba lailak pat na kaliang ka SRWP na kaliang ka scheme ka ba nganbu manga ngila de ban pha ai ki machine banbu pat kan jinglut kan poi kumba ki sanlak nrulak tamai te giseng don susu ka jingpen khut na ka banta ban la ban te la kam ya kan ka jing flot ya kan ka jingkiu jong ko ha kan ka por ba jor plat uslam Kilong keme jong ka hima khat arling do ilaka nongpo asardarship hapo kalama jong ka hima khat arling do weaving handloom and handicraft union mana ka nyotri mentau banai kila penlong ya ka jinga kendo lang ka basisin chisnem banya thir ba de phliu jimut halor ka jingdon kam ban penne yala ka jong ka tenrai khamtam e ha ka kam thanjan ka kamshna ya ki tiar kitar khamtam ki bala bo na ru kulong kuma ka bayde bat ka jingpenon kam ha ka kanya ka khriam bat ki jingdon kam ha ki yengkisem Nasaki yakni kasngi de kajedan lang ba Meryl Bonds MMLA kanong po kamukongsan ba Balaji Rani MDC kanong po constituency kong VA Nyota EAC Kariboy district pa M1 Prangs M Sodar ke ilaka nong po kilongsan mansan nakaraj bar kinangalam kate kaseng jeng kilong kami kumbalapan paw di kilong kami ha kate kasngi ba kate kajia kendo lang kate kajing pratlenti jong pa M1 Prangs M ubadan kajing angnut ba kilong kami kindan kajia day kabajan hapo kate kahima bar kumjuru ban pende pansa e kadeti rai la jong kum bakilong kme ki de ki nongri nong sumar ya ke ye kasam bar ki badan ru ka benta ka bakraw ke emlang ka salang ye dadu ki nong elam ka hima ka rat ki snong ki seng long than ya ka riti ka dustur ya ka kolshor ka bangi gidan ki rekom shat ka tin ka bangi kren ka riam ka bangi be ngim de ban tundu ki banjur ne kane ka di ki jinkli ka ba ramdor ba kajing kali ke barang dor, lama lari macam benda kata gede kajing kali. Ngikwa, ngilanem. Ngikwa ban iba na senong maujong, ka right dong lendo ka hima katar lendo. Kani ka sing hima katar lendo weaving handloom handicraft union. Pinlong kita kimau persiu kiban penne pensa. Ya kariti kedustur kani kolsyur betul. Padahal ini ngimde ban pendu ya kirkom riam kirkom shat Hagani kasi kala dan ru gajing penina mikitiar belashna bar bu tingkai di gilong shwa manshwa nadu kaduitara ka bom ki ksing ki nakra kitiar put tiar tem bar kumjuru kitiar belapran kam habaknya habakriam ringkat karwai ka shat tenrai bar pen I ya kajirus pa ka kolshor hagani kathang
Da kajing tumu ban kintiu ya ka rap karyang bat ya kajing imjong ki nong rap ha kajala ka sarkar jila kala sam ya ki power tila shaki nong rap kajala ha kador ka barit lingba ka scheme submission on agriculture mechanization SMAM. Hakani kasi basa mikini gitiar uba bante lingdo menteri katrat karap karyang ulalong ukongsan hakabola penpau kajing sngo kemen ban yo ban sa mikini gitiar shakinong rap. In our state, still the farmers they are continue with the old traditional by continue for the agriculture sector with the old traditional sector. But the things now, that's why we want to encourage and motivate our farmers to help them to start with this new technology which we are distribute this power tillers and other technology also which are part for benefiting of our farmers of the state. Da kajing penan kami kini kitiar kinong rap kila ban rap arsen sisnem bar kene kan kentiu ke yo ka kot jongki bar kumjuru jong ka jala borok away habai kren kinong rap ha kani sngi kila penpau kajing songu ka sarkar jala bar khamtam e yunu menteri ubla shime kani ka senjam ban kentiu kajing im jong kinong rap ha ka jala. Tang hadin kindiat sngi balapan benada menteri rangba ka sarkar jila kondat sangma ban I district no ya ka mairang civil subdivision ka mairang manha ka handretri mentau benai kala yo ya ka guest house ka beningkong e ban seng dau uriu shimet bat kata ka diga town hill guest house bala seng dau ba nang walambor nong si ha lom siklur. Yakini ke guest house la play ba alert san nongbri additional DC uba pe ya kamairang civil subdivision ha ka blaidon lang uba viswear BDO kamairang ki sodar bar ki parlok parajor ringkar ki bahayi ngasem jeng uba nangwan lambong uba nongbri ula punpau ki jing sokmen ki jing sedang kan ke guest house kamairang namar ka bakadan kampalat ha ka bakan yarap bar kenti ka kamshang pertai ha ka ni ka than barok kawai kadai ke Asia kumbongi baswear ka ba ni dan kam shibune Bunsin hi ni don tang ka second house hang tai but mostly ka second house ka dai tang for official purpose mo nimna ban entertain tan da wan ki guest ki bana ba but kham tam da wan ki tourist ki kwa ki jaga sa ki bakham piang ki bakham paka te ka second house jungi kam ya ha bat ka standard jungki mo ladangi ai ka VIP room ru ni jinjar ni haban phakhi no ki steng miet yo dan banyak kinu ni VIP senang ni tingin not ban res ya kata di ampi sungsu hi ke government accommodation te hadu kan ni da ban pembiangin dan ke funds ke bubiang hadu kata ban ong ban pembiang ya kam rasa hadu kata ta mah basyong bai it's just a second house tang ban syasa hi ki boy dan kam ho ki official purpose ni angut Cibun bandan community guest house nomor bangi sungtu ba tourism sector kadai kawai nek sector kabala bangun rai kamai kaji kabala ban kentiu ya kayo kakot hapo kani kariot kajela kekejuni habang ipai syaki kiwi ki jaka khamtam syakithan sora banwat jiwan mental ashtom ha nomor boleh baru la suyesna guest house mo maki kata kejungan joki tourist no na keleng jong kari India buat nasabari ru kalau long ba hadu kata shu sni bok no ba one no COVID-19 mencem snem ki bro kilakta kilakam suki kilakam ayu but ngathrai ba kan dalakut kani ka kham no ki bro kin sepi biang Nakani ka guest house la ru banyo I kindiang ki benta jo kishnong mairang bar kishnong ki pamarjan kum ka dak jing play kani ka guest house u ADC u BDO pur SDPO kila audio ke ha kani ka jalang ngila poi menta sha ka bukut jong ki khubor ha ka bukut nin penso bya sha phi ki phangi bokong san sa shisien kirmen ka BJP ban job ha ka election GH ADC maham uhek ye ki pat ba ka than halor ka khlam COVID-19 Dei banyak ran halor ka jingkiu kansan ki kambi an persai ki kinthei hapo ka jila. Ngole ran ba ki MDC kimpat puli ya ka 6th schedule ong Professor Gasa. Palat Paulak do nong ki long yeng na ka jingja plu yeng ha ternga. Shimkia u MLA ka jirang ban weng ye ki jing e ki pat ba bat ki kina school na ka jing shlei ha per. Shwabangin penkut ni penken ma biang shapi ba wat lang ilawan ra ya kani ka khubor jong ka tayo shapi ru henry ka jingwan ra ki khubor ki ba man la ka sngi ha ka YouTube channel jong ka RiKhasi channel kandang yai beteng bada ka to ka jing pen benangin penkut noi kani ka thu khubor kani ka tiyo menta kublei phi ba ro ba thyaso